balai ken kajia yang akum ni balai yang om yakiwai balai kajia kum ni yang bunsin kum kini kaja jingkeli ikeli haka jim jongi mandakaski kade ke law of nature haba ka jingsuk kawan ka jingsungsi ka jing ka jinjaro ka dewanwan Henry ke ka jing jongi kalong haba ke wan ka jingsuk ka jikmen imju ong khublei yaublei Henry haba ka wan ka jing ka jinjar ni tim yaublei hagane ke video jonga mandakasi ngan IP ya ka jihikai haka jingide bat kane ka jingkeli balai ka jia yanga komne balai ken ublei ulajit yanga ban kendo ya kane ke jing ngan ongi pi ba hadin mapila pej ya kane ke video jonga hado bandekut pinam kelisyu ya ka jingkeli balai ka jia yanga komne balai ublei utenjo yanga balai ke jing ke jinjar ke jingkhuslai kiwan haka jingem jonga tongin stang Henry haswa bangin poi syakata ngasukwa ban penitho gelade happy ba manga ngade uremeng son baman but hapo jong kene ka channel jengi ka bakerteng Eugenio Suchiang ka badika kerteng jong ukhon jonga penyo ya ka jehikai ya ka jingsneng kumno pin im kumno pin yai lenti hasla jong kene ka perthai lara pipet ya ka wei pakawei ka video jonga kan dan bej ka jingmen toy ka ba penyo napo jong ki video jonga nakata kadao wanam klet ban subscribe like comment but share syaki perlo chumbi khanang ba makiru kila ban yo ya ka ju ka jingkerku ka ba pinsa yo lengba jong kene ki video jonga mantakaski balai ka jia yang akum ni balai kata ka jingduk kata ka jingthangan kata ka jingshitom ka jing ka jingjinjar ka ban yanga haduk kat ne haduk banga sngo ba omdon berusyu haperthei oba kendo kum kene ka jing kumba ngakendo nagapor skapor ngayo sngo ya kene ka jingkeli ka baki berwi kali balai ka jia yang akum ni balai ka jia tang yang akum ni pila bande ki khana school pila bande ki khana college pila bande ki bala don khon don kati phimla ban laj na kene ka jingkeli khuna school ong balai ka jia kum ni yanga kat ne ngapule kot kat ne ngaparsang ban imba imyat Henry ipapa im i yanga i penban ya ipara ya hinman jonga yanga imju i omdon ki be i yanga ngan ongi pi pimde bankeli ya kata ka jingkeli balai ka jia kumne yanga Henry penban pide bankeli ya ka jingkeli kumno ngala ban laj nagane ka jing ngan ongi pi ba uwe baro nam dan jongi imla ban laj nagane don nam dan jpi pin ong balai ka lok jonga ka be yanga balai ka lok jonga kam sngo tho yanga balai u lok jonga ula phet no nanga balai ukpa jonga ula yap hagane karta unong rep unong ngala ti bha ngala rep bha ngala krosoy bha ya kane ka khandau bat hadin nang ta ngala thung ya usumbai obabit na obabit tam ngala ai umbha ya une ujung thung ubang ngala thung bat hadin ba une ujung thung ulami ngala phut ya kita ki plang ya kita ki kembat ki ba mi harengkat par une ujung thung ubang ngala thung ngala ailut ya kita ki dawai ya kita ki pesticide naga tabam penyap ya kene ki kenyang jingpang ki bala ban pam do ya une ujung thung ubang la thung ka slap ka babiang uyo ka sngi ka babiang uyo ka la air ka babiang uyo ka khandau ka babiang uyo ujing thung ubang la thung ulong ubala he ubala san ubala i bah bat lashai ka sngi ngamut ban ot ngamut ban khet ya uta uso jong kata ka jigrep jonga Henry jia ayu hatakame ter saulabba lapsat hangta julor lut kita ka jingthung ki bangla thung hangta utau nong rep ulakali balai ka jia kumne yanga balai ka jia tang yanga uplei ulapan phai bagane ka de ka lo jong kamaryang don kipor ki bangi hapan job don kipor pat ni hapan lim kane ka de ka lenti jong ka jingim ngimla ban laj nagani ngan ya tho ipi ya ka jing ya tho khana jong we unong ya kai tennis sobat tabet tam hagane berthi hadu license ulabat ya ka records ka Australian Open ka US Open pat ka Wimbledon but uta u player u bakarteng u Arthur Robert Ashe lakha ya u hausnem khatkhandai sapulai but ulayap hausnem khatkhandai phulai Henry ka ka bajia hapleng jong kata ka jial dan ti jung hausnem khatkhandai phulai uyo ya ka we ka jingpang hauk long snam jong ki doktor ki ong ki hapan le ya ka heart surgery te ki ka bajia u hakatu porba hagatu ki snam khakhandai phulai karukom test ya ki snam karukom bu lane ka preserve ya ki snam hagatu ki por kam long protective ba kumba long hagani ka sngi jongi menta te hakata ka process jong ta ka jing test ya ki snam jong ka jing ai snam yu
karung no kawai ke jengpang ke bakrau tam hagamet jungu berkata ke jengpang ke de ke HIV positif. Tekum bakajia hagani ke sengi jongi menta bahaba ki beru ki yo yakani ke jengpang HIV positif ki persyang ban buri na ke pertek nang baga pertek kanam tip baki yo yakani ke jengpang. Te uni u Arthur Ashru hagatu ipor u persyang ban buri na ki perlok ki jong u persyang ban buri na ke pertek nang bakan om tip yo yakani ke jengpang ke bakrau ke jengpang HIV positif. Henry umla ban le umla ban buri ya kata ke jengpang ke ba uyo nagane ke perthai. Batang hadin katukan ipor kata ke khubor jong kata ke jiyo jengpang HIV jong uni Arthur Ashe kala sapriang habaro ke perthai. Kibiru hasatlak jong ne perthai ki fan jong hakata ke ri bat hasatlak jong ne perthai habaki tip yakani ke jengpang ke ba uyo. Kistang ban ai yaki message ki warm wishes ki kintin jong ke jengkermen bawat lara uyo yakum kene ke jengpang ro umde bantu jengkermen u Arthur Ashe u babat yak world record uyo yak jengpang ke bakrau bah hakaba 4 don dawai ban penkhia wat hakini kiski jongi mentaro 4 don dawai ke bala ban penkoj nakane ke jengpang HIV berkat barang mi kisni kipor kamet jungu kalanan tlot kiwan kini ki shithi kiwan kini ki message shau Henry umla ban reply ya kene ke message lani ya kene chithi jong ki paiba tila jia hakata kapor don way ukna ubakhat san snam karta utho ya ka wegi chithi sha u Arthur Ashe batang ya kata ka chithi u Arthur Ashe la reply kata ka chithi ka ongkum ni Arthur Ashe wanam do jekarmen lada ngan kendo yo ble ngan keli u ya ka wegi jikeli u Arthur Ashe u babaro ka wegi pertheka itho lut uba hakarta kepadang biang bah balai me ayu yakani ke jengpang HIV ke jengpang ke ba 4 dan dawai ban pengkoju balai me ayu yakani ke jengpang u Arthur Ashe 4 jo reply yakino ke shithi jong kino ro kibru Henry habo uyo ban pule yakani ke shithi ke bala tho da one khna hagasen ke ban kong u reply yakani ke shithi ke ba ki tho takifan jo but ya ka reply jong ta ka shithi jong utau khna ulatho ha u mau marble mau granite but labo ya utau mau marble ha ka tennis ground ha Wimbledon but hadu mentaro kata ka reply jong kata ka shithi jong utau khna kadang nesa but kata ka jing reply jong kada pan khi win lut ya ka perthai baro kowe ka jingkeli jong utau khna akalong balai ublei ujet yapi ban kendo yakani ka jengpang ka bashirhe wa Arthur Ashe reply komni 50 million children started playing tennis san po million ngut ki khana ki bastang ban yelekai yaka tennis Henry naplan jongki tang san million ki banang kumno ban yelekai yaka tennis but naplan jong kita ki san million tang san lak ngut ki belong ki professional tennis san po hajar ngut ki bawan sya kene ke jingile kai patang san hajar ngut ki bala sya jit banlong kinong ile kai but napdeng jong kita ke san pho hajar tang san pho ngut ki banrung syapo jong ne ke Wimbledon saungut ki banrung hapo jong ke semi final but arngut ki banrung ha ke final Henry ha ke bakut ha ke sngi final patang marwe ubabat ya ke kop hakti jo haba ngabat ya kata kekop hakti jonga ngam shemla keli ya ublei balai manga mentah haba ublei ula jet ya kene ke jempang nak mentah jonga balai ken ngan keli ya ublei balai manga when I was holding the cup in my hand I never asked God why me so now that I'm in pain how can I ask God why me ka jingkemen kan penlong ipi ba pinlong kiberu kibathiang kajing janjar kan penlong ipi ba pinlong kibru kibaklan kajing ngausi ipat kan penken mau ipi ba pinlong tang kibru ba failure ane kajing rem jongpi kan penlong ipi ba pinlong kibas ngauret but kajing job kan penlong ipi ba pinang kiu Henry tang kajing ngit kabas kem kaba penlong ipi ba pin yaj hakajing jongpi nga ilade habang apai syaka jingem jonga ngakan mau ha usnem ar hajar ar pho ar hau benai khandai shipau khat we khat ar ngayo ya ka we ka jing panga ka ba ngam la shu tang ban khi na jing thia chunga ngam la ban shong bha ngam la ban yaj bha
watang ban thia hakapor medro nga shem jing ngam shem la khnyum yo ble balai manga nga haban kendo ya kan ke jing balai manga nga haban pendo ya kan ke jingpang Henry nga pediang ya kan ke jing haka jing im jonga nak benta ban pengklan ya kata jing jonga ha ble haba nga yo ya kan ke jingpang haka jing im jonga ngam shem la khnyum nga aingo yo ble nak benta jonga ke jingpang ka ba ula ai hanga namar de langba jong kane ke jingpang kepala penjan ya kata jing im jonga sha ble kalanang pengklan shu ya kata jing jonga ha ble ha benai Desember doktor unda onginga bami haban wan biang sajusien nak benta ban le treatment ya kane ke jingpang jongme kata jingpang kadang don hi hakamet jonga Henry nga aingu ble ba kata jingpang kadang don hamet jonga but Denamar kata jing dua jonga kata jing jonga ha ble kepala penja ya kata jingpang nakamet jonga bar ngalong kumni ko mangalong menta ubriu balayo ya ka jing pen khia ngan ong phi ko ki perlok ki be ije jonga lada ke jing kinwan ha ka jing jampi wat om kali ble balai ka jia kumni nga balai mejet nga ban kendo ya kan ke jing ngan ong phi ble unom pen kendria ya kata jing ya kata jing jenjar ya kata jing chitom na ka jingem jangi wat mauru dalalihi ula kentu ya kata jing ya kata jing shitom menba uwan hasla jong ni pertai shem la khnyum ya uble babalai mila pha yanga syakane ka pertai balai manga kat ukhon jong me uble wa im uble bisha nga haban kentu ya kane ka jing hakane ka pertai but pi ong uble God, why are you unfair to me? I'll tell you, God is unfair to himself as well. Ublay daladehi shem la prinkendria ya kata jing ya kata jing janjar naka jing enjungu tukumno ken kemilanti bamangi tangki briu bagi taka jing kita ka jing janjar kin kendria no naka jing enjungi next time nada ka jing ke jinjar kin wan ha jing jungpi wanam ongshu balai ka jia komne yanga Henry to duai penban ya ublay komne to ai hanga ya kata bor bangala ban yaisha ya kan ka jing ya kan ka jing jinjar ya kan ka jing tenjo ka bamila ai ha ka jing jonga katem parang ko ogum ne don't wish for less problem, wish for more skills wanam pan bakata ka jing jinjar kan ja na ka jing jongi Henry to pan na ublay ya kata ka bor kumno banigele persya ya kata ka jing ki badan ha ka jing jongi lada fill up bagane ke video jangan mentakasi ka add value aa haka jim jumpi wanam klet ban share ya ka syaki perlok syaki bahing hasam jumpi ngin second pi haka vipat ki video dar hadu ko bye bye stay safe.